Ka Awaken India Movement kapan pa ka jing sosi halor ka jing yo jing ujon ki kimegi pa ki khna pule halor ka jing bom pan phashu ya ka admission fees jong ki khna ki balai tap form ha ka wai ka chaka pule ka badon hasilang kumta ka ar pusau tari ujliu ar hajar ar poar ka Awaken India Movement kala lej banyakendo kinong trai ka tai ka chaka pule banyakren pen ben halor ka ne ka kanrum kanram ban nakaliang ki dikhot ka ne ka chaka pule kila shemi ka jingkit kle banya pen bej ka ni ka jing kabami halor ka ni ka benta Nakaliang jong katahun Awaken India Movement kabalong ka national movement jong kari India ni haning ide na po ka Meghalaya State Unit nga kami chairman midalang ni khot ka steering committee iba choche ni di kai ka bang iwan pa di kenduk mta nek singi ya ka administration management jong ka Khasi Jaintia Presbyterian Girls Higher Secondary School namar habang isyam ya ka jingjia kebalap banjia hakini ki kendiat singi kebalap no halor ka jing declare jong ka government ya kani ka result jong ka SSLC bat ka HSSLC namar ki babon ki khna khamtam na pogi thanyong kendong anda habang ui ba ka puli ka puti pogi thanyong kendong kalong ka bombyang nama bale nginam la bat ong ba kinong kendong ki bakwa ban puli ki badon ka jingnang ka jing start ki badon ka jing tip ki bayar ka jimut jim khat bon sin hi menta ki pai khmat po shillong kabalong ka urban areas kabadon bon ki jaka puli ki institution ki school ki college ki baper bat hang ni hero apo shillong ki wan ban jet kat kum ka jing trang ka jing anut ka jung ki bat ka ei ka ba penlingo kalong ba anda habang yo sngo ya ka report ka ba nakliang jong iwe ilong kumi na sis po ka than mau sunram ibalawan ban complain po ka Awaken India Movement namar ngidap ra jing sngo si ka bakra habang yo sngo namar ka ei ka ba ngi perkhat ka jing long bri ka jing man bri ka jong i anda habang i po shillong menta ha gitu ki sngi ba pas ba declare kini ki result SSLC HSSLC ki khna ki ba bon ki kwa ban puli ha kita ki college ki school ki bahe handrai ki tip la yo ne yo ban puli te ke ei ka ba pelong ki wala ki tap apa ki college ki bahe ki school bahe ndai ki haban tap ro supporting ha ki wi pat ki school ki college namar yo le se ba kim yo hang te ndai ki haban tap no sa way but artli ki school ki college nak benta ba kin yo ban puli te ke ei bro khoi ka belong ba hang ni hapo KGP Girls Higher Secondary School anda ba ini ilong kami I ba tap anda ba I complain cepo ka AIM ka jing kren ka jung I kalong ba ka jing angnut jung I khun jung I kalong ban lek puli hang te hapo Sinot Higher Secondary School anda ba iwan cepo chalong iwan ban tap ya ka form hang ni hapo KGP Sinot Higher Secondary School or Girls Higher Secondary School im chimlo poi perkhat ba KGP ba ka Sinot ka jung pair didin na ta ka dawru ba hang li hi to ka sngi ila poi hi ban siu no e ka fees ka ta ka admission fees ka balong khatsan hajar san spa tingka te hendrai anda haba ila yekendu iki parlok ki bahayeng ki basem bar khoi ki labatai sai ki ombak KGP bat ka Sinot ka don ka jingi pair ha ka pule puthi ta ka daw hero khamna pen slam ila mare biang spo Sinot College ban le chim ya ka te ka form ha ka jing pule class 11 jong ikon jong I ba kwa pule ka science te anda haba ila lek chete spo Sinot College ila persanghi ban ya keren I principal le bar khoi anda ba ila suthu ba ila yo I jing pule ila wan phai pat spo ka ni ka KGP Girls Higher Secondary School ban panno ya kapisa ka ba deban siu haswa namar ba iong ba ila deban yo hangte po Sinot namar ka jing bakla ka jong I ka jing bom tip ka jong I ka pan klalong ru I menta ba I haban du kai no ini kapisa da ka ba ka KGP Girls Higher Secondary School lembaga management ka ong ba anum la chu ban pan phai kapisa tik menta ka ei ka ba nakaliang jong ka Awaken India Movement hang ni Ngimang bangi kerantang ya KGP Girls Higher Secondary School ngi haban keren ro ya ki college ki schools ki pair ki don po shalong la kalong ki Saint Anthony's ki Saint Mary's ki Saint Edmunds ne ki school sarkar ne ki no ro ki haban sngautu ki haban Champang hero namar balai baka jingpule kalalong ka way na pedeng ka mat ka bakong santam po ka ri baka jai benri jongi hi bro ko way namar ki babon ki banang ki bastat tang nakadaw bakim don ro ka pisa kapang kalalong iki bakin du no ka pule ka puti Handrai gitu ki badan ka pisa menta lara gide ki bawan ka first division ro menta ha kiti ki kerdan handrai menta gitu ki bawan first division teng gidi ki badok ki miok balik pulishu handrai ki bawan third division tanah kadaw bagi dan kaspa menta ki suthet be ya kasit ban pule ki layo be ka besok de ke bro khoi ka bang haban kan ne ka por ke ka ban ka liang jong ka Awaken India Movement ngiwan ne ka por hang ni po KGP Girls Higher Secondary School kalong ban dawa be na po ka
management bahkan reform no ika pisah jong ite ikong iba la depan siu ya kan ika fees syakmat but onda haba nakaliang jong ka school ka ong ba onom la man pai pat nakaliang jong ka awaken India movement hi kaman si hi bat pentip yang ika ni syapok ka high court lani syapok ka consumer dispute ban haban le ka badan kam nakabenta ka hok ba ka jing shisha kum ki pai ba nong song stong ki ba em hi hapok ka ri bat ka jelahi borok away ka banga sko ban pau ni ka por ngam hap ban ong ngam kwa ban ong batang KGP Girls Higher Secondary School kan haban le kata hendrai kiwe ru ki college ki schools lada ki lade ban le kini benta lada ki shim menta ka fees ki shim ya ka admission fees menta ki ong bam tre chu ban pai na ka daw ba ki kena ki tre ban pule te ke jingmot kani ngimla ban smo thu ngimla ban chimpang ka ru kata ka rules ka bana ka liang jong ki institution ki panmi hato kata kam de ka private rules lada ka day ka private rules kata ka mut lada ka business capitalism ya ka ba na kaliang ki schools bat ki college ki perchang ban pendan kam kata ka mut kalong bakin pelang nak kum kalat khai pateng kam dei syu kalat pule puthi ngimla syu ban nget ban ong bakan dei kalat pule puthi hang no syu menta ki breu ki baduk kendang yo ban pule puthi lada ka pisah hang ni ka dep siu menta khatsan kan reu hajar tingka ha lada ki ko ampuli pat chawi kim yo syu ban pule te hang no pat kin pule menta na kim ton pisah syu manu ban yarap pat deki TKI berkoi hi kablong bangi kentu hi kerpat hi ya ki management jong ki schools bat ki college berkoi hi bakin sengoba hi ban penpai ki fees sya kitu ki kena pule ki berade ban siu ya ka fees nengkong hendrai ka daw kalong baki layo ban pule ha ka we pat ka university ne ka college ne ka school ka baki angnut maki sengoba penpai ka fees jo ki kat bompat pelong school nama lada kitu ki kena penban hooi lagi don ki kena ki bla long school kumba chibanai arbanai ki klemwan ban pule hang tu te kum ya katu te hooi ken om la shu kim ban penpai nama blei alami ka kerteng la pelong ka school pimon pan pim kren pim bong pi snap bete andai pimon pan la hadin la arbanai le panai ten le yishu dan rei mentangi kren ni ka benta ka banga iba danga ka khatwai tarik jong ni ubnai khatwai tarik jong ni ubnai ini ikong iwan siwi kini ka fees khatsan hajar sanspa hang ni hapo ka Kasih Jaintia Presbyterian Girls Higher Secondary School te ha ka khalai tarik ilawan pan no pan hendrai nakaliang jong ka management ka ong bom la shu ban penpai te kani ke aka berkhoi kalong ka bapensa ka jing lengo yang ngi ki pai ba nong song shlong ha ka ri bar ka jai benru hi bro ka wei halada ngi kran le kham tam hapo ka ri India hi bro ka wei ngi kran ba ka pule puthi kalong ka wei ka spa ba na ka benta ka jing yo jing tip ka jing nang ka jing tip kajing peniar ek jimut jim perkhat hagi babon ki benta khamtam lele ki nong kendong ki babon ki bakwa ban pule menta lada ki sothu ba ki wan po shillong ka balong ka urban areas ka balong ka jakasor menta ki wan po shillong ki yo ki jaka pule ki institution ki babyang menta ki lej ban pule menta te hendai ladal ong no ba nakaliang jong ki school ki college ki persang ban le kum kalat khai pateng kata te kemut nginum la ban pedang dalai le ru em namar kani kam dei kalat khai pateng kani ka dei kalat ban pule ban puthi ba ki khlong ti khana kinong song snong ha ka ri ba ka jelahi borok wei kindang yo ya ka puli ka babyang kindang yo ka jing shania bat ka ka ba khadu ka bang haban ong ni ka poro shu ladan na ka liang jong ka school management kamla ashu ban penpai ya ka pisa kata ka mut khangno shu ngindang shania ya ka puli ka puthi hala ka jong ka jelahi borok wei namar balai shu ngai iba hakini kisngi ki bamenta habang ipai le khamtam yakani ka benta na kalyang jong ka awaken India movement kan haban raro sa minister jong ka sarkar jela ban kren ni benta na mableng idang yu shu ya ka jing nang hiar ha ka pule ka puthi ha ka jela jong hi borok wei shu hiro menta na lor ba ka pule puthi ka ladang hiar shu menta ngilap shu basa kita ki jaka pule kisdang ban pelong pen manda kalat khai pateng te ka bomla ban pedang dalai le ru em na kata ka daw yakani ru ngin ha ban pesngau hiro sa ka sarkar jela komju ru ngi pen sngau lang chi ki wei par ki schools ki university ki management ki ba pher ki bedan ha ka jela borok wei ba pendan kam ya ka kum kalat khai pateng wat pendan kam ya ka kum kalat khai pateng pendan kam ya ka bakani ka di ka jaka pule ai bakan long ka jingnang ka jing start ki babon ki em hi po ka jala borok wei klem da pendan kam bakla la ilele ru em like no penban ni kitu bila de ban pule ha shwa lada ki wan pan no pat ka pisa ya ka taru na kaliang jungi hing ong ba omla asu ban penpai hendrei ya kitu ki bapli ki brang shwan ban tap class namar ngi i ba kini ki sngi ka jing ya kini jong ki babon ki khna ki class ki college ki baper namar kim tip hang no onyo lada tap hang tei ngayon em ngam tip lada tap hang tai ngayon em ngam tip taka daw hat tap lupa arlai tuli sau tuli ki college te anda habala mi ka kerteng hang ta kain sapani ka admission fees te hang ta tingi pediang anda la mi ka kerteng te ki airu bagi tu ki
nong song snong bangi kum ki nong song snong hi pok jelai bro ko we ngin jit hi ya kamon ka balai loi bat ngin jit hiro hakino ki college ki university ki babyang ban pule lada ngimyo hangte ngin pule hangte lada ngimyo hangte ngin pule hangte namar balai ka pule puti kalong ka we na ki benta ki bakong santam ha ka jing em jongi kum gibreo ha ka ni ka sla pertai ka bamenta bat ka ai ka bang pen sngoro ni ka por sa i principal jong ka KGP Girls Higher Secondary School kum juro sa ki principal jong ki schools ki college ki baper ben pok jelai bro ko we bat to pen phai no ya ka pisa jong ki ne ki brio jong ki riu pai ba ki ba shong snong ha pok jelam Meghalaya ne wat ki ba bar ro kum ju ki ba depan siu ki admission fees kat bom patlong ka kelas anda ha ba ki lawan ban kerpat ban pen phai ro handai klem pen phai pat te kata ka bomla ban pedang handai nging ong to pen phai ka ni ka pisa namar balai balada nakaliang jong ka schools neka college kamla ban pai ko mangimban se bat pensigaw gini sipo ka kut jong ka jelang bahkan hape ban sim ka rai ban bisa bania ya kan benta na ka benta ka jing chong suk ka jing song sngai jong ki pat ba ki ba persang ki ba trang ban dik ban pule ha kini ki jaka ki balong sor khamtam ki nong kendong linga ong bapli ki bomdon ki jaka ki bapuli ba biang saki snong ki joki ki haban wan hi sport shlong anda haba ki wan sport shlong ki lap ikum kini ka benta te hangno kin don pat sya ai pat kin chania asyu mentai ki jaka pule puti ha ka ba khaddo te lada ka don tang ka jing itu khana bat chini setai balada kan ni ka college ka penon kam bakla da kumni da kumtai ha ba khaddo te amdon jing chania asyu te yano syu ngin chania menta bat manusyu ban ai ka jing hikai ya ki khna ki ba trang ban pule hala ka jong ka jelahi barokuai te ta ka daw hi nga sngobon ong ni ka por ba kum ki no pniai jong ki schools ki management ki college baper tolong ki basgau tho ki basyampang to sngau tho lam to shimman talam bat ki rupai ba ki basyong snong ha ka jelahi barokuai ai ba kum ki pat ba nong so snong ngin em halo ka hak ba jing sisa ngin em halo ka jing lai loi wat num pelong ya ka pule puthi kum kalat khai pateng ai ba kalat pule puthi kan long kalat ro ban yo kam ban yo jam kan long ro kalat na ka benta ban trang ban yo ya jimut ka jimpat ka bayar ha ka lo sai ba ka le chisngi namar ngi em ha ka ka jok jong jing nang jing start ngi klem em show ha ka jok ka babi ngi em ha ka jok jong jing nang jing start ngin em ro ha ka jok ka ba start la sai la chisngi na ka benta ka hok jong ki long din ki mandin ki jonga ba ki jong phi kata ka dei ke bar khoi ka ba na ka liang jong ka awaken the movement ha ka ni sngi ka bamta kawan hang ni ha po khasi jantia Presbyterian Girls Higher Secondary School ka keren ya kani ka schools menta ban reimburse no ya kani ka pisa jong ini ilong kami ibarat ban sio haswa ban long school daga ba ijit ki college ki schools ki babyang menta onda ibarat ban sio pisa ila yo no ha ka wei pat ka school ban pule menta iwan pan ni pisa im yo shu pat te ka bomla ban pedang handrai ka awaken the movement ka klem keren tang ya ka KGP Girls Higher Secondary School handai ka keren ro ya baro khoi ki schools ki college ki universities ki badan ha ka jela Meghalaya baro khoi bakin long ki bahusiar kin long ki bade shimenta nak beta ka hak bagi sisa bakin airu ka jing sakri ka babha nak beta ka pule ka puthi halor ka hak bagi jing sisa ya ka lasai bakali lasis ni kapkum ka jing nang ka jing tip ka bagi pat baki don kam kata ka de ka beta pa